Kira kini apa kon phe? Te bang yu ke to ka message ke ba phi tak sengi ma long ba phi pan jing rap nangi ba ini kon jo phi ba pang ma te shia thu ini long kum nai I long i peri ba jum tu ta pre ba i peri ba pang peri jum tu em i long thang yong ta kador i long kum ba jan jar nak sim ai ha te prolog negara syang ai ke jisu ngoi blai te kanran bolo ai ngi kamar ka kai bakhya te prolog mantangi dan hakani ke jian te jungi haune hamawyong malip pe ya kani kalong yang ka ba ngi lawan ban pe seno te mentapak ngi te bai khon jungi badang shibnai i dan kata ka jingpang bamla man sema te ale dan ka ban ngi bat pe kani video bandakot blai shibon te kong sai se pat ma ngi ai ka jisu ngoi blai te kanra nombon nang tha ma ba la on pun pai pa yang sai sen ha ka long yang ka jong phi ba hadir ka to ka jing pala ngi ka to ka video ka baning kong ba ngi wan ha yang jong phi te la bon mo ki nong kersan ki jongi ki bala no senyang ki bala kersan ya phi ma te le se kin dan byang ki to ki nong kersan ki jongi ki ban pa ya ka ni ka video ni ka sen ka ba ar le se kin pa ka to ka video ka baning kong te ni shuak to shuya thu yangi ma ba ka nongot ki khon phi dan ndangot kini te kan nongot senrang pan sanut ni we ki thai te ibahe utam kan osnam bahe em tai la ya khasa ini baret ini la ya khasau i tai spau ha mi tai la ya khan we tai ti ni san ni lai snam in sadap sau snam ho banai fam te ini si snam ni banai ni sadap ini sibnai de sedap te kumpa pila ya tu ini mak ka jinja ka ba ha ka to ka video te kindan ban itu ki nong kasyan jongi ban pek pa biki ma pat te pe phi ka ga jinja phi sham te shi tu hanjan sai ma ba phi sham jinja ba jinja te ka bayin te ngam yo ban siêu sa ka we ru long ba ngam yo he ban ni sai ru khun ga kini sa khalung ru badang re ban bala ru ngam parla heran ta mana ban pe khun te kwa ba kini rap lem tang ka bayin bangan yo siêu ta menta la jandap sau banai bayi banai hoy menta de khun ru kwa hi ban pan school sin ai ban pep school ai dan ni mano pa ba dang le school dan beli school ru menta re kini lai ngot ki le school ke school tamam tai la pep la slam yang ba ban nong pe ya ka yeng nong basai ka yum dan no haba kum ta long ka bam ka di jari ba ka bam ka di la su bam kat bayo hi kat ba dan nong ai su bam kat bayo hi maluk malang along no la su bam no tang ban im ta ha ya ka to ka por to bangi wani hadin ka to dan nong wan aje ra pe padan re ki dan kitu ki sang ki asi ki balawan la slam ba ki wan ha ya te ki la fun yang ai ki am ban wan ta tambah ki par wan mi re long la slam ba ki la wan ta ba ki wan ni untuk arngut te dang hatu tu suab la wan ma phi tu si sni asni ki fun yang ai ki ang pilong kum na kong nga ki patip hira bang la yo khlong ai ha te ki ang sa wan mi tambah ki par wan re pa wan ma dum ta te bangi ka to ka message ka ba phi tak sengi ma long ba phi pan jing rap nangi ba ini kon jo phi ba pang ma te shi thu ini long kum nai i long i peri ba jum tu ta pre ba i peri ba pang peri jum tu em i long thang yong ta kador i long kum ba jan jar nak sim ai ha menta phi ba kham pa yo ma bal shim dawai pat yo ra ke ni sim dawai ba phim dan pisa ma dan pisah re te mentai dang long kum ju idang long kum ju hi
Alin juga tiara menit ba. Ngating ta baik dapat idal April tu ilang jenjaring musim ai. Kadang nang yo tiara menit. kamu berasimi jam baik Imyam ratang ba idala long pri tu ilang tip ngan nang batai ra dala ayung tu ilang jenjar hataring musim hap kira hap penthap namet ay tu hap pensulut tu na syadam bat nanti namet ti salai ring musim da yung tu ilang thangyong ay kedur dari baik jenjaran mesem tiap hukum tak pula ju panjirap na kibai ba na kumta kayo Jupa ngam nang sira bat panang nor tam lele ra e dwai ho blai ma insa se dwai ne am dwai am duwai da no lele minta dang kalau kumta ka blai la dan na kawai ka plan na kumta ka emerging MJP amal phidan ru tang kisrang sudah le se hadin habot tel asok bai Satang satang ba ka kerman katman ba ya ka bahaya hadin habot kol kila angkum na langkin kila ong te ba da piyo lat bai kali ay sawan mi tambang kamyo lek mi ra kan hadum ta coba kini langut kila skol benta na ino school tambang ong da dai bang ayo lat tang pa school gi long bai school badunador ay ru kili skol ha misho Nasa gila school haskrat hat boys has ka bai minta nak song jeng bai entah lah sang yang baik kini lagi om ni susi apa dang kual skol bang siro pipan kual skol bang kain sa ayo ini saya lek kat bala ima ngarngiru ngila bon hata ki ta ki khunsa ke nadu balai hadu minta nadu bangi sedang hadu minta ngila bon hata la kumta along kumba arphau lai phau ngot ai kumta ki khna ki ba bamiol skol show kan te habangi clear ki kwa na kwa ul skol ke yang bedang kwa hi rai sangi ro ni dai badang shu sedang dang menur ma pala ta ban ang hadu kata ban nya ang ba ban play skol dai ka syang pa hakili ki nang kersyang ki jamina te kumbangi la ay pala ya katuka video baningkong te ngilayo kataka ngilayo kay hindian sa i jingkersyan ki nang kersyan ki jumi pa nang kersyan ki jumi ki pala ayangi ban penpai sapi te kadai kaniru ka ba baro ka bangi yo naki langi la min penpai bi sapi mamenta hajing sisak ni deban wan la sai ndai ba phila test kunto ba phidan ha ka jinjar ma te ngim ban se ngi la ngi pai menta sni te chuwa ne kan kadai break na ki nang kersan ki jomi ma baro nanga mara katoka par ka bangi pala ya to video te ngi la ong hi ba ngi la pani ji ra na ki te ki la ya no his njang dan sat te phidan e ban ang ki ai cái jing play ki pat ba ki long ki la ya rap lam ni ki jing jenjar jonga kan tong kat ba jenjar la su la phun ba ya pisia long piru la pelaj video tu ngala pat i pat ba ai long ki la kloi te ban ya rap da dei pho at thom kana ro long ki la pelaj lam te ki jing jenjar jonga ham tam ha ka pang ka stam ha ka bom dan bam dan di long da ka jing ya rap ki pat ba long khun jonga ki yo bam ne bom yo sim dawai ro ling ba ki pai ba ki khun jonga ki yo ban sim dawai ai te nga ai ka jing khublei bat ka jing kerku ublei nang kerku yaki unang ai ka bor ha ka jing ko jing kya bakin yo ban bala ban sngi blei kerku kerdo ka jing bala sngi jong kita ki kat ki bakin nang yo ka nat bakoj bakya ta hiba kimno aku ban lek sim dawai mai ya ni sim dawai na ngam tip kan ngan lek na dokter rendang tharai badai hai ta te ha mat phan spesialis jong kulung ang sudah na sa chim na to kan kulung ko ni suara na sa chim na te hat ding ka to ba yu ba play ni video long kabam ka di kum na menta dang dan tu bawan ai mapi na dan to tak man dalai la lut to pan kum no
Dah lalu tu tip syu. Itu sudah. Dan balik ada. Di balik makan aku lang sa call lagi mah. Yung sa pa Di ni bayu ba sisnam Nan ro ban. na karana ko mana. Kalau Karana. Ya ha? ya pa ya. Pak dia ada la khre kam he. Jadi kan thai tang teh himam marwai. Tang te mir. Trong class ba? Trong class yo. 5. Ha 4. Pipan 1. Itu be class yo. Kelas nursery tai. Itu be. Patnam ta. Ini tempat lain sama Tak le ring ni macam senam. macam senam. Along hilang dai. Tapi kumta sebab dan nang kersan kumtu tala kamar hab session kersan je na. Song nak song yin ba dam dam yarap dam dam nang pertas tulam ta. Song yin bai. Kersan je baik. Dan na. Ta ke ni ro ke nong bang ya ni ong kom na nama bang ni ro ya bonda kita ke kena ki ba karpa ni ban bakwan skol ma. Ndai ka ipar ka ba lada upa ipa ong kumta ma lada de don ki nang kersan tangi lai tharai bangin yo kersan skol nam na ba stangka jingnang jista eta ban prat ya kan ka jingdok tengi ni shushanya abi ta ki no kersan ki jongi ban bo ya ka jingdwai ma man kasni ba se ka ka ba bleu la bo ya fi hadin habo pa pinsa sota to kan tangkat tahu no ngiro ya lena te kubisibon sa isampan lada phi dan kan jinjar ka bam kan di te sa phone yang ma sa tax bank tengin sa paipan te kublai ba hop sekali sama lihat sini am lihat sini takkan